Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kumbakat santli ki project na surak hakaniga jilla. Lamang pisa nakabenta banshna penhe, bachna jingking thamai haki jaka badan kam. U menteri sorkar balak men rimbui. Ule thu bana pedeng ki khat santli ki project. Kawai naki kadai ka surak amlarem pedeng shakhap muktapur. Kabajrong kumbakat 6.1 kilometer. Balamang pisa arpu arpon chispa arpu san klur tingka. Yakini ki project ubak remboi ulai thu balamang pisa lengba ka ka scheme ka batip kom ka Central Road Infrastructure Fund. Ubak remboi ubadai ru MLA ka Amlarem constituency. Ula ong baya kani ka project hapok ka CRIF ladap menjor banmang pisa badha ubanai banwan kata ha ujiliu lakmi lenti ba on khat dana. Ula ong baka jingshna penhe bachna themai nadu ka jing siang rong ya ka surang banpoi shamuk tapur kalong shisha ka jing mento ya ki patba. Isurok ke bala sanction lengba ka CRIF hapo ka state ka jungi ki don khat santli kawai na kita ka de ka Amlarem Pringshkap Muktapur Road kabajengai khat 6.2 kilometer kamot na do Pringshkap hado Muktapur haga jinglot ka ba ar klur khat arlak sim hujar kane ka srok kolong ke penhe khendet bat ya ki jingking barok kinsna thamai khnang ba kipaj ba kinsuk kalik kawan ya ka tendar ban shna ya kane ka srok kin khot haka thara haka last week jong June kilala ban float ya ka tenda khnang ba kin yo ban shna ya kane ka srok Hakawai pat kalyang ubak remboi ulai thu batang hapo Amlarem Civil Subdivision sabhulai klor tingkatam ladep mang pisa nakabenta banshna penbha ya kasurak na daw ki shanong talang nalor ki wei pat ki surang ki badan kamban penbha ulai thu bahapo urisau menta usnem arhajar arpawar lakmi lenti baki wei pat ki surak ki badangshna lakumnu khandai phau na kashispa onsala ban pendap lot ya ki surang Relatif hapo ka Amlarem subdivision South Lai Klur Tam ladap sanction na kumtana daw ki hadu mutalang ban penbahaya ka national highway but kiwe pa kisrok ki ladap shna Berbasnot na kalong bahag na sarkar jong ka pok MDA government ngathrai hadu o benai Oktober 2004 jan khandai 10% na kisurok nla ban pembalut hapo kaneka subdivision markum bakalang menta rangi pek nado mensua kasurok nado juai hadu lat muplang kalong kabasniu kusingkelen tenre nilayo sanction harus baladep baka jingtre ladep artat hendre namarba ka jingjur plat slap kidon ki jeka ki ba hap ka khandeu tikide ki proses kini jingjia ki ba shai jiahi renga ai khuble yo kontraktor ba badmet batski ulayale ban pungkhoi ya ka khandeu khnang ba ki kali kinyo banyai basakawe kaba kongsan kalong ba kane ka srok Amlarem Pringshkap Muktapur kalong go srok kaba dankam namar ba ki babun ki shnong kiyan ba ka srok Henry bat kadai gwe ni srok basniu hadu kata ta ngasngotunan ba ka sarkar jungi kalapek ya kan srok balala man sanction hadu arfu arklu khatlak Shushu ubak remboi ulai thu bagi don bon ki surang ki balasa teng nadu menchwa lala banshna penbha hakapor jong ka sarkar MDA ka bamenta bat ki don ru ki surak ki badang shudap menjur bat mang pisa kenthop ki surak banshna lengba ka scheme PMGSY but mdei tangkine ki surok bon ki surok ki balasa teng hagis teng ki baladep lala ban shna penbha bat lala ru ban kidon ki baladep bat ki badang dan badang up ya ka sanction
kibidang abi sanction kibala approve dak state government lang ba ka MGSY kilang na po kabasa ka daw kim tapor road na po am school do tapor ya katulad ng approve lang ba ka MGSY na kantaman sanction tingat harabat ka muktapur hadu jila khala ka muktapur hadu ko jaka ba 100 kilometer na kasrok barkhan bat kasrok nado kamla hadu nombre kuden lang ba PMJSY kiba nagalang sarka juni laphat bat nga try ba kini kasrok hapo omne husnem kinla bang sanction kajing sanction ni kasrok kanirap ni sus nombro bat ndai tang kata kanirap tungkiu ya ka kot jang kipat ba jang katukatai bat kum galang menta kajing sanction ya ki surok hapok amrem solution kalau lang kalapalat tangki balayo sanction kilapalat ya ka sispa life ko klur te kane kade daga ji trelang jang ki jang sarkar nang ne bat lala ban penksan ha karansan yatai hapo Delhi knamba ken sanction bat kumang mene lala kibon kibalala ban pendek